Ka Jingpule na kitab Ki Power, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 5 haduh ba 9. Kawei pa kawei ka ktien U Blei ka long ka sabut ba shisha. U long ka stieh ïa kito kiba rieh ha u. Wat pynjam ei ei na ki ktien jong u. Ïoh bitar ïa phi ba phi paw ba lamler. Ar tylli kiei kiei nga pan na me. Wat bynnud ban ai ïa ki ha nga shuwa ba ngan ïap. Pynjngai bak na nga ïa ka jingthok bad ka jinglamler. Wat ai ïa nga ïa ka jingkyrduh ne ka jingpahuh. Shu ai jingbam ïa nga tang katba nga donkam. Ïoh nga pahuh bad nga len ïa me. Bad nga ong, uei U Trai? Ne ïoh nga kyrduh bad nga leit duh. Bad nga leh sang ïa ka kyrteng U Blei jong nga. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. To pynjngai ïa nga na ka lynti ka jingshukor, to ai ha nga ïa ka jingisynei da ka aiñ jong me. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Ka aiñ na ka shyntur jong me ka kham kordor ha nga ban ïa ka jingbun ka rupa bad ka ksiar. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Kaba shi junom ka ktien jong me, ko Trai, ka ïeng skhem ha ki bneng. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Nga ïoh ka jingsngewthuh na ki adong jong me, bad kumta nga isih ïa ki lynti shukor baroh. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Ïa ka jingshukor nga isih bad nga ijli, hynrei nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Ka Jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 6. U Jisu u la khot lang ïa ki 12 ngut bad u la ai ha ki ïa ka bor bad ka iktiar halor baroh ki ksuid bad kin ban pynkoit ïa ki jingpang, bad u la phah ïa ki ban ïalap ïa ka hima U Blei bad ban pynkoit ïa kiba pang. Bad u la ong ha ki, wat rah ei ei na ka bynta ka jingleit jong phi, lymne u diengduh, lymne ka ïarong, lymne ka jingbam, lymne ka pisa tyngka, bad wat rah ar tylli ki sopti. Bad ha kano kano ka ïing ba phi rung, to sah hangta kat haduh ba phin da mih noh nangta. Bad kat haba ki briew kin pdiang sngewbha ïa phi, haba phi mih na kata ka shnong, to kynther noh ïa u pumpum na ki kjat jong phi kum ka sakhi pyrshah ïa ki. Te ki la mih bad ki la leit kylleng ki nongrit, ki da ïalap ïa ka gospel bad pynkoit ïa ki briew ha kylleng. Ka gospel jong U Trai.